kumbala benrap ni presiden ramba jungi madan bok te ngangan chukwa ban pen kemau bat bangan keren na basai ya borok ki pai baru bat kuju yang ni Sunil Dodhar ba ngaru ngade nakalong yeng bat kalong yeng kalong sem badang long nyam kasi hayeng jungi kidan ki belalong Katolik kidan bolong pras kidan bolong trompet kidan barok re keempat judan ra kanu kata ka jungi surut apreng kanyam na kanu ngimpat ji hapet wat ngilit school ngipak ngapas ngi school nak school nang ni nampak slok kum napok BK Bojoria nanta napok Christian Academy bat napok Martin Luther henry ngimpat ji keli ra kata ka nyam jungi na menu kani kalong ka bapela ba da ubreu banabar unwan hang ni apok ka jela jungi banwan kentho ya kata hoat nganget mah ba ka education ka health EA kaduna kata ka infrastructure apok Meghalaya henry kamdai ra namenta kata ka nyam kamdai na benta jong ka nyam EA baki duna lot kita brokai henry kadai ka jing fail jong ka sarkar mendai tangkani ka sarkar bamenta henry wat ki sarkar ki bala adapt bro kadai ka jing fail jong kini brokai takada ka sadan kata ka jing duna jong apok ka infrastructure kum ka health nang tapat ka education ki duna lot kini brokai dai nakani ka takada ki breu kum gini ki jat ngalai marbale yala jong ruk miswa ngadan kum gini ki kenhun ban balik school balik ngi ki perlok jong ki balik school station bar kum no ki syale kini ki boong ki boong ba ki yo school tat station po dakhar da kamau perlok jong udan ki kidan ki bayo kum ta tamba katno ka jing sinchar katno ka jing jong ki katno ka jing jar jong ki satai ki hap ban long kum ki marau ki hap long kum bikso ngi bala alek na du dang red ngi balai bala sa ang tu ngitip bakumno kini ki pen biet ba ki pen brainwash ki ang ba kanyam khasi ba kanyam Hindu kalong kum jo kanyam khasi ba kanyam Hindu kam dai ra ka jo kadai lala ka jok ki Hindu ki dai kita ki idol worshippers ngi ki nyam khasi ngim dai ki idol worshippers ni dai ki animalism na kata ka jing ngai kamariang takada ngidan takilei lom kilei sa kilei ai barokan kajing eper begitu kajing sosi jonga kalong ba gitu ki beri ki basyang hang tu ki perkhat kajing mut jing perkhat jong ki kalong bakum no ba wat ya kata kimtip ban differentiate kimtip ban ya ka history la jong ro kimtip kirikhe tahat katu kalong kajing brainwash gitu ki kena ro perkhat kalau we jong tu ki kena kan lechano para maki hi kini surat para mangi la sya gitu ki lawai jongi maki hi kini surat para khasi para doa para senam kani baro khat kadai kajing busuk ngamong tang yunia anrai baro kidan ki wei ki breu ki babesa bapersang manlek kumnia kibun kita kiseng ki bami kiseng VHP kiseng khasi muslim mi air kimi kini kita ki besen ki babusuk babapuk suki ki balik ban penkelai ka demografi jong kan ni ka jaka la sya dem kambam na tangkat ni ka tu senam sampai ki khasi kin sakala minority hapo ka state la jong ni salong ki retpat state la jong kum balong haki wei ki state kum ka Tripura ki wei ki state apo north east tikum tahi ngamaham ha kum kini ki jaj breu ba phimdei ban besut iuni usieng nyapat usieng jengi seni hapreng jengi ki pat ba hapreng jengi ki para senam takda wat julek kum kini yo pi babe hadian habut pat ku boleh syukur